Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te mynta ka Meghalaya Police ka la pynmih ïa ki select list kaba dei jong ka UBSI. Te ngin ïa peit ïa ki kyrteng jong kine ki candidate baroh, naduh ba sdang haduh ba kut. Te ki ai beit tang ïa ki kyrteng, roll number, category, te ki khlem ai re ïa ka marks, katno ki ïoh ka marks. Central Recruitment Board, Meghalaya Police Recruitment 2024-25, select list of candidate in order of merit for the post of UBSI. Ba wan ba nyngkong kine la pynithuh mo, Khasi Jaintia category ter ter. Pulat Phrang Medhar, napoh Khasi Jaintia, Mayalang Ymbon, Nangïohbok Rymbai, Embok Tam Khardewsaw, Ribok Lang Lyngdoh, Leobert G Momin, Jason Thongni, Ambrosius Kharmandai, Hopingstone Pyrtuh, Ison D Lyngdoh, Nika Emi Dkhar, to female, Civility Lathong, Emika Deimaya Kharhunai, Renoldi Synjoin, Wailat Mitre Suyam, Maximilian Nongrang, Evan Yanga Dkhar, Lasuban Mayong, Robilin Sohkhwai, Manish Phawa, Ribrom Phalingki, Balabet Shurkon, Bandalang Tongper, Lashimbuk Langsyim, Eshwamida O Langbang, Dariphala Mary Nongsiej, Azel Mesha J Kharbhih, Destiny Tyngkan, Pascal Saad, Jennifer Rani, to female, ki kham bun hi female ba rung, George Clifton Lyngdoh Mawlong, Dennis Khan, Jeffrey Mawlong, Bashongkun Masar, Astasius Manar, Michelle Milim Umlong, Kermen Lang Bareh, Lambha Muru, Daisy M Sangma, Kamju Dhar, Susan Sweety Sumer, Sweety R Sangma, Grik Srang R Marak, Rohit Sohkhwai, Edelbert Lyngdoh Pynlang, Loving Star Lyngkhoi, Bebeto R Marak, Sheriff S Marak, Tangme G Momin, Bharti Lal, Hlim Mawi Songate ne OST SC, Twinkle Sangma, Prosperwell Ingti, Apurbo Hajong, Simtera N Sangma, Ronggrim Bright N Marak, Eden Jeden A Sangma, Monila Ch Momin, Klemakush Ch Momin, Beluben M Marak, Bribita W Marak, Bartholomew D Sangma, Armstrong M Sangma, Nidingsha Sangma, and Balsri G Marak, Singkim D Momin, Maria Gorethi G Marak, Albilasha A Sangma, Gorethi D Sangma, Chining Dipsera W Sangma, Amani A Sangma, Griksal G Momin, Damini D Sangma, Nima Ch Momin, Michael Chanchi N Sangma, Salvius N Areng, and the last, Tengrang Sangma. Baroh 76 ngut. Te kine ki kyrteng jong candidate bad kynthei bad shynrang. Te ki kynthei ki la ïoh rung bun hi ïa kato ka 10% ruh, ki la tam ïa ka 10% ruh, kumba ki ïoh rung ruh ha ka post shynrang. Te kine kiba ïoh nyngkong katkum ka roll number mut ki dei ka highest mark ter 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 mo. Mar ba kine kiba ïoh rung unreserved ki la wan ha ka ïaid beit katkum ka merit. Te congratulations namta kine baroh kiba la ïoh select namta ka UBSI. Te tang kine ki jingpyntip. Khublei shibun.